Hak jingle kai FIFA World Cup round 16 hapreng ke Spain Persia ke Portugal. Bargana ke Hadien ke balai bagina ki artli ki ken hun ki akendu hak jingle kai FIFA World Cup. Barha ke World Cup arah jar kat pra Ronaldo. Ulio ban tap hat-trick Persia ke Spain. Abo phai shakna ke jingle kai hak kela step warla ke Spain ka kham klan ya ke Portugal. Henry ka klem la pat khijar warla ka layo buntali kilat ban yo pen khijar Henry ka klem la pat pen urlong barhadu bukur ka kela step baro artli ken hon kia khai klem la pat pen khijar aba phai pat sha ka kela met aba sedang ka kela met ka jingle kai ka ne kumju barha ka kela met ro ka Spain ka kham klanya ka Portugal Henry ka klem la pat pen khijar hadu bukot sha ka khandai pheu minute badai ha ka additional minute kata ha ka minute ko khandai pheu plus way Klem poi perkhat ka Spain galio ban thap ya gol ka banengkong ha ka ne jingle kai lengbo merino wadia ka bola irapan bu Torres badai lamang ne sigol kirang ile kai bakan sai jo ka Portugal ki klem la show ban siu gulyang hadu bukot ka jingle kai ha ka ba Spain galala ban pilem ya ka Portugal da sigulanan bad ka Spain galayo Biang ban Rung sha ka quarter final Hadien khan reu Snem kata na ka World Cup Jong Snem ara jar shipeu Kadba ke Portugal rengkat Ronaldo ki hab ban lek phaying thali baleng ba gane nam rem la penlong yo Ronaldo bon pen kunno ya ka jingle kai World Cup jongo klem yo ban ra ya World Cup trophy Badu Ronaldo liyo ban tap khat way goal nakin reu tali ki jingle kai World Cup jongo badu lami madan hadu arp nyosen ha ka jingle kai World Cup badai tang Ronaldo liyo ban tap goal habaro an reu tali ki jingle kai World Cup Ronaldo liyo hadu nyau tali ki man of the match haga jingle kai FIFA World Cup